Or kalabiang menginya sedang no ya kecing syakri ke bakadu jong kecing rakhi ke jongi ya kata yau bat kasngi ke bakar pang jong kecing seng kentai ha kane ke janmit kaburam kecingu ngi ai sya ubala don rangkat bat balaya lam yangi kum kecing seng kentai ngisngu bat ngisngu buram ya phi baro ba phim syam la e no yangi Henry Pilayai don rangkat bat ngi hadu kane kapor ha kabangin sakhliap no ya ka women week but women Sunday ar hajar ar pulai sasisin pat ngapdiang sobha ya i para bangaj baro sya kane kecing ya seng nado i pastor wala imdon lang itemen basan kit khot committee balang ki long kme ki long pa ki khun samla bat ki hebarit kat ki ba ya don rangkat bat ngi bat ki para bangaj baro ki ba page ya ka YouTube channel jong ka balang ngayeng hangne man ai khublai ya phi ha ka kerteng bakrau bortam utrai jongi Jesus Christ ke kitab Sam bacis pak lai pulai kaong hak mi kababha bat kabai tenat kat no bagi para ki yasyong lang ha kabayaso kawei kum ka umjer u hermon kabahiar halor ulum seyon na bahang ta ken utrai ulah hukum ya kata kacing kerku kacing im kabahala karta ken ublay un kurkhui ka buplay ka tin chong u tu ngin ya duai ko pa changi ubah banen ngi ai ngo e ya me bim la ple ya kan kalat bangi kum ki khon kan thai ngin le thau buram ya ka kerteng ka bakhuj ke chong me baro chitayo ngi ai ngo e ya me trai bi ba me la don rangkat me la ai ka met ka bakoj bakhya bingin la ban pendep ya ka program baro hakar kom ka badai ya rab atrai kan rat bingin nang ban sungu bat ban cer kerteng gi jingker khu gi jong me idwai min isnai ban don lem bat don rangkat bat ki nong sim ban ta iwei pi iwei kham tam bat ke syakri ge jong me ka ban sam ya ka khubor ka tin jong me don rangkat bat ka ya rab ya ka krisyan bore ibin la ban chop igi jing e ki babon sartap ngidwai ba men wan hajan jong me men long lembat long rangkat na dok basdang dok mandawai no jong kan ne kecing ya seng ke jongi henrai ngim don hok ban hukum lemne bandawa kalong kat kum kamon bat kecing isnai ke jong me henrai ngidwai ba men ya lam do men se ba khoj ka bor jong me bengila ban song thu i kecing e jong me ngingo ngidam ngi pan ka kertang ji sunong pan mentah la karta amen ya beteng ya kecing syakri ke jongi na kecing ruai ke ba sispa sau pulai anda dep kan ne kecing ruai ngakerpat ya i Mrs. Bida bon khong lam ba in pule kaktin ublai bat in bu ha kecing ruai on i kasayon kum kayor lahang ne tongit e kan mi lawai da kabor bakhoj ba pharnai de hapdeng kan omlong baswai kan tengshan kat kasngi kan kup ka hok ukris utrai unong ba khle jongi kaching ruai ka ba sispa sau pulai Niru
chua ban ilang hau ble jing duai an pasngau kat tu kat ni kan tin na ka tin ke jong ble pangila ban syam na gospel Yohanes kelenong ka bakhat san ke dekhot ka basan ka jing pen pau lai lenong dekhot bakhat we ka siti Jacob san lenong ka dekhot ka banyau pra khandai ikan tin ki ba ong kum ni manga long uding so wain ma phi kitnat uta ubayai ne hanga bat manga hau uta useiso shibun na ba khlem manga phimla le ru em hakmi ngawan kuloy tu bat skem yakata ka ba phadon ba unu ru un om shim yakapan senget jong pha namar kata tu sya slem upara bangai hadu kata kajingwan utrai hakmi ubareb uap khmi ya uso bakor jong ka khandeu udayai ap slem ya u tat onda ulayo pediang ya uslap basua bat bakhadu tu yai sya slem ru ma phi tu pen eskem ya kido nut jong phi na ba kata ka jingwan utrai kalajan tu wat ya keren khnyum para lok hi ku para bangin ba on om pen rem ya phi hakmi uta unong bisa uyeng ken hakmat ka jingkhang tom leun kat khui ba nak ba sas ko bat kuliah ketien ka jong ngi lang ha jing duai aw le ba pa jong i bahab neng ubalong utrai jong gi met bat ki men sim gi jong i ubalong utrai jong ga balang bat trai jong ka kam bat badap ru da jing i bat ka jing isne ngi ai ngu e yami atrai jisu kana ba ka jing i ka jong mi ka yai shlei bat ka yai tu hangi ki khun jong ka balang bangila ban ya don lang kum ni hakani ka por trai ban syakri man pendon burom ya ka kerteng ka ba im bat ka ba khui e ka jong mi ngi ai ngu e trai jisu kan ra ba meladon rengkat bat ngi ka jinga seng kan thei ba ro shtayo ko trai hakani ka jing rakhi ka jong ngi ya ka women sweet bat women sunday jong ka snem ar haja ar khulai ngi ai ngu e trai kan ran ba meladon rengkat bat ngi na du kasngi kabaneng kong kasngi pli ya ka tim bat bangila yo ru ya ka jing kren pli ya ka tim kabalong kum ka jing mai phang bangin so thu ko trai ya ka jing mut jong ani ka tim trai kan rat ma pha hapo jong kini ki sngi trai idon ru ki sop committee bo je sangan the atrai bakum ka temperance committee ngila yo ban le bisit ya ka new life di addiction center badan hamau tawar trai banya selok banya te bat itu ki para lok ki para mensim ki ba sya sumar ha te ka jaka trai ki ba don ha pedeng ka jing no mensim bat ki ba khuslai ki ba pisah trai ha ka mensim bat ki ba la sya pe iben ru trai ha ka imlang ka salang trai kan rat ba ha kum ka jing ya seng ya lap ngila yo ru trai ya kajing ya lap kabapen ken mau yang i ko trai baka met ka jongi kalong kajah ka syong umen sim bakhu kalok ka met ka jongi trai kalong ka bemela thau ha ka dur ka jong mehi bat baka long ru kajah ka syong jong mi trai ha ka do nu ka jongi bat bangin nangkum nu ban sumar khu ya ka trai kan rat kum ka hospital committee ru trai kila yo ban late visit ya ka Amir Khan School of this for disabled trai kan ra ha ka ba kila yo ban late visit hang tu trai ban ya ai men sim ko trai ki no hikai ki badon ha ka tu ka school ko trai ki ba trai bat IT la di met bat men sim trai kum ka khau kham committee ru ka trai kala yo ban no ka jing arab ko trai
Syaki long yeng long sem ki ba idon kam trai bat ban lek jengo ban lek bisit lo ko trai ye ki para long kumi ki ba don hapadeng kamet ka ba pang ka ba shitom bat hapadeng ka jing long tummen ka jong ki ko trai ba kim la shu ban ki syaka yeng ka jong me trai kan rat ba ha kum ka Bible Society ro ko trai kala yo ban sam ya ka tin ka jong me trai hakikat tuan ni gilong yeng gilong sem bat ban ai ru ya ka ko jing ruai ko trai ba ma ki ru kin yo ban ya ruai lang ban ya ruai pen hem man sim ko trai Yesu ba i ya ka teng ka ba im ka jong me ngi ai ngu ko trai ba ki ni baro ki program bangi la pendem trai gilong ki ba ya be ya renti bat kham tam e meladon rengkat ru ko trai ban ngi hagani women sondi na du dang step hadu kan ni ka kalimat ka bamenta ngiyo ngau ku trai ka jing don rengkat ka jong mi bamela kerku yang ngi ku trai bat bangi yo ru ya ka peneng ka barang ka barkhyang trai kan rat ha tang ka burom bat ka jingu ngi asyami ublei bala baro trai Yesu kan rat isnei bandon lem don rengkat ngi da duai ku trai hagani ka jing ya senglang ka jong ngi ku trai ba men ya lai lui do men sim ba khu jong me isnei trai bandon rengkat bat ki benta baro bangin pendep ku trai ba ha isnei bandon rengkat kham tam bat ka syakri ka jong me ku trai idu nong khla ku trai ibalong ka syakri ba ko dor hal ka jong ka balang bat kham tam ha ka jing ya seng kan thei trai sa si phang por in sa yeng ku trai na kani ka jaka kan tang ku trai ban sam ya ka khubor ka tin ka jong me trai kan rat tu isnei ban don rengkat trai baka ege ba mi naka sentur ka jong i trai kan long ka baya lam dau men sim ba khu jong me bat ba mangi ki bas ngap u trai ngin mi nang ni da ka jing ker khu men sim bakan sai tam e ki jong mi ku trai Yesu kan ra isnei ban don rengkat ku trai bat laga jong kabalang bat kham tam e trai kan rat ba ha yai pastor ku trai balong pastor in charge jong kabalang badi ban pej ban khmi ya kabalang rengkat ku trai don rengkat mameru ba kitumen basan ki dekhot komiti balang ki badon ka benta ka bakrau ku trai ban penyai bej penyai nanti ya ki kam hapo ka balang kumju ro ko trai isnei ban don rengkat bat baro ki nong ya lam jong ka jia seng kan thei jia seng samla jia seng khna bat baro ki dekhot jong ka ku trai menang ai ha ki ya ka jing start ka jing sempang atrai kan rat bakin nang la ban pentelun ya ka kam ka jong me banang ra ya ka lama ka gospel ka jong me syajrong bat kham syajrong trai kan rat ba ha isnei bandon rengkat bat kitu ki para long kemi bat ki dekhot jong balang ki bam syam lala ban poi ko trai hagani ka women week bat women sunday ki don hala ki jong ki jing ya syam ki jing ya kendu ko trai ma me tip kham ha i wei pa i wei trai kan ran men isnei ban ker khu ya ki hakanu ka jing long ka baki don ko trai bah ka wei bat ka por kin la ban ya so lang bat ngi trai kan rat ba ha tu isnei ban don rengkat trai bat ka jing syakri ka badang sa ka jongi trai ba ha tu bat scam ya ka jinge ka jongi trai ya rap ma me trai wat langi im hakani ka perthei ka badap de ki jing sniu ya rap bakin la ban sno hami ubalong uding so wain ba shisha ko trai kan rat ba ha ya rap trai ngi bangin bat scam ya ka jinge ka jongi ka trai tat hadu kata kaya bat ka sngi ka ba men wan ko trai bat ngida terang ku trai bangin yo ya kapan senget ksiar ka jong me trai men pen kup hangi iwei pa iwei trai kan rat isnei trai ban sya skor ka jing duai jonga ka syakri ka bacot bat ka barem atrai kan rat trai dama ru ya kilat kireng kang kijing duna kijing palat kijing bambit kijing bambiang baro trai ha kijing im kajongi iwei pa iwei na ba ya kini baro ngipan bat ngu ngidam ha kerteng jong me Yesus Kristus bolong nok pen im jongi menta bahala kertaru amen. Kublai shibun kong ya kacing puli ka tin ublai bat kacing dua itu ublai undon rengkat
bad un kurku ya pi mentangin yo sneu ya ka kwayar jong kecing ya sang samla Presbyterian Mauro. Ni ai kublai ka kwayar jong kecing lamar katu kecing ruai ka basau tenat ha kecing kan ut jong pi ka ba ong ngawan kloi ong utrai to bat scam ya kata ka ba padon to ublai kata kecing kermen to un pendap ya pi da kecing kemen bada kecing suk baro ha kita ki banget knang ba pin yo roi kerhai ha kata kecing kermen da kabor mensim ba khoj tu ai bagi khun samla jongi ki balong kalawai jong kabalang kin ong atrai ngasane hame bagi ayom jonga ki long ha kakti jong me mentangin lum ya kecing aingu bandala dep lum kecing aingu ngakerpat ya itemen basan ewan swet ba in pen kentang ya kecing aingu ini duai kukpa jengi ubah beneng utrai ke beneng bautrai juga kendo sasisin pat ngiwan mandem hakis lajat ki bakhud ki bakantang ki jongme ban aingu ru yemi kokunrat ya ka jingim ke bami melapan yo hangi komni ke bangilong
Ni ai nguru yemi kokonrat ya kejing bahasbun kejami ya kejing im kejangi shimet. Ni ai nguru ya kan kesengi kabakrau kabakentang kesengi kabakerpang kabami melapenyo ya ki khun kenthei hapo jong ka KJP assembly haki balang ki beper ya ka bakila yo ban rakhi ya kani katayo ka bakerpang batru ya kani kesengi trai ka bakerpang kabala IT haki khun kenthei ban pendap ya kejing syakri haki benta barok jongka ni ai nguru yemi kokonrat ya kejing seng kenthei jong kabalang Presbyterian Mauro kabakaru kelayo ban pendap ya ki program ki beper hakani ketayo barok shitayo mat hadu ka klimat kabamenta hakaba kilala ban pendan burom ya ka kerteng kabaim bar keberan bor ke jami namar katangi wan hakani kapor ku trai ban aingu yemi ko kenrat ya ki khun kenthei jong kabalang bawat hapdeng kijing bon kam kijong ki haki yeng kesam kijong ki kiran khmi ya ka yeng kesam haki menta baro Nrei kila ai kapor kabakordor ban syakri yame ha kani katayo kerpang haki kamati ki beper ki bakum ke jeseng thei ki le ban pendap haki benta ki beper jongki ngangit skam kutrai bat ngida duai ya ka minis nei ban pdiang ya kini kijing persang ki barit jong ke jeseng thei makan long ka bor ya ki batru ya ki dikhot jong ke jeseng thei bat di kabalang hi barok kawe nyai nguru mi ko kon rai ini kapor ya ke banglayo ban syakri lang da ka basngap ya ke jing puli na ka ting ke jong me ya ke bangyo ban rai ya ro lang ya ka kerteng ke beim ke jong me baru ban ya ban sngap ya ka kubor ke belah rai da ka kuaya jong ke jeseng samna balang Presbyterian Mauro ke belah long shibenta ka kubor hakani ka janmit jong kani ka ski ya kabangin sayo kum kaje sengkethei ban kliap no ya kani katayo kabakerpang kejongka ka Women's Week but Women's Sunday arhajar arfulai kerku kutrai ki kun samla ki belarwai nadu ka dok nut ka mensim ke jongki bat ya rap ru kutrai bahap ki ruai ya kani ka jing ruai kin bat skam ya ka jinget ke jongki ya ka bakila yo na ki kimi ki pa ke jongki khnang bakila ban im kum kita ki kristan ki basisha wat hapreng ke jingkela jong ke perthei bat ke jik pensoi jongka tulang kerku ya ke jong samna lebagi dikhot jaka begenang ya dekabor syakabor iwan ro kani ko aingu yemi ko kunrat ya kan kapor kabakordor ya ka banglayo banno ya ki kti ki jongi hakani ka plajing aingu kilong ki jikan show ki baret na kita ki jing kerku ki babon sertap ki blam kerku ya ka jing em ka jongi lingba ki jing trei ki jongi kerku ya ki bat pendan kam ya ki pen khoi tu ki ko trai basanu ka jesa ka thai ka pen kam kan long bat penyar ya ke hima ka jami ni ai nguru yemi ko konrad ya ka mi ni snei ban rap ding ban ai ki dot nut ke men sim ka jangi tang ban syakri yemi ha ki por baro ni ai nguru yemi ko konrad ya ka jeseng kan thai jo ki GPS assembly ka bla bu ya ka ne ka thim ka bakrau bat ka badai por ko trai kham tam hakini kisngi ki bengi kendo ya ki jingkela hakan ka perthai ki jongi ban ya ki jing ki bapen arta tin ko trai ya ka jinget kristan ki jongi ko trai namar kata ai bakani ka thim bakom ka GPS assembly je sang pe ki lapu kan long sisha ka ban pen kan mau bat pen yai kan mau yangi nakapor syakapor baka jinget ki jongi ka long tang hau Jesus
Chris wadlang lasha ban pensitam yangi wadlang sha ban ai ikiji gai ki bakla yarap yangi bangila ban yeng scam hadu ka bakut knang bangyo yak ka pans nget ka jing job ka balong ka sub team jong kani ka jing kren ha kani ka jing seng kutrai ngi don han ka poru kutrai ban bu ti kerpang yak ka syakri ka bakordor ka jami ikong Elisha nong klau ex chairperson jong ka jeseng ken thei kutrai habakum ka jeseng thei kala bo ye i kum nong sam kum ka nong sam ban besa ya kani ka sub team bi ka pans ngat ka jing job on ai lingba kani ka team kabakum kerja sengket hei kelabu ngiduhai menistei ban pun kebor ila jong ke syakri ko trai pensle ban ahiu ke mensim ko jamin syong halo jong i bat pakawei ka kentin ke bami no na ka syentur ke jong ka ko trai kandalong ke jingker ku mensim bat kandalong ke bor yang i wei pi wei ki badon hakan ke ying ke bakentang ke jami bat wi ki wei pat ki ban sayo ban kmi lingba ke YouTube channel jong ke balang Presbyterian Maro kerku ia kapor ke bangsa bani ahiti yaki hakik sang tible ke jami snow jikor ki pat an kapor dama berklet ke jing be ke jina hak jing im ke jangi namar hak tengu Jisu ngadwai bar ngapan bikini baro amen. Blesibun ya pi temen basan da pilapan kentang ya ke jing aingu jongi bad ba phila bu ru ka jing duai na ka menta ki khun kan thei ba ki nang roi shaprang ha ka jing tip ya u to ublai un kar khu ya phi bat ka jing trei jong phi na ka menta ka kam kan rat menta ngi la poi sha ka wai pat ka benta ka jing shakri ki jong i ha ka ba in yo sneu no ya ka khubor ka tin ublai na i Mrs. Elisha nong klau, Mrs. Elisha nong klau, ilong it khot jong kaching sang kan thei, but ila long teng I share percent jong kaching sang kan thei hakis nem ki ba manchua. Ngapanyang song bhaya phi kong ya ka ba philak loi ban shim ya ka ne ka banta ka ba krau bat ka ba kentang ya ka ba kaching sang kan thei ka la shane a phi ban sam ya ka khubor ka tin ublai ka sop them bi ka pan snget jong ka jing job un ai ka ba mi na ka thim tu bat scam ya ka ta ka ba phadon na ka jing pun pau lai la nong ka khot ka ba khat wei tu ublai undon ron kat bat phi ba ki ai ki bangin sayo sneu ha ka ne ka por kan long shisha ka jing ba man sim bat kan long ru ka ba pan thamma yang i wei pa i wei Shwa bangin yo sneu ya ka khubor ka tin ublai ngin yarwai lang ka jing ruai ka ba arspa arpusan bat onda dep ka ne ka jing ruai inong kren in shim ya la ka benta ka gospel blai lawan na jangai ba shangi to ngap hangi ka kren ka yaj ka lengkari to yang ban sneu ya ka jing pen im men yo sauha ka jing ruai ka ba arspa arpusan Changi, do
kabaning kong nga ai ngu ya blei namar dailing bada ka jing tmu ka jong u bau lapen yang ha ka nia ka jaka ka bakentang hakum ka nia ka sngi ban ki sngi ki bala lenyo ki balong ki sngi ki bakarpang jong gi ki khon kan thei jong ki balang nga ai nguru yau blei namar shisha sim la no yang ulayai don ringkan ban nga hakini ki sngi ki por ki balalen ho shisha haki banai ki balalen nga sngo bangala sngo artatien ya ka bangan sim ya kan ka benta namar ka jing ka wan ban len shop ya kan ka do ka jonga henrenga pai shau blei haki jing duai kumta sim la no yang ulayai alam ulayai ri ulayai sumar bat ulayai penkhia ru yang ya ka bangan la banlong kumni kumbangalong menta ikong share person ibayalam ya kan ka jasang ha kan ka mien kinong sharai kidukhat komiti balang kibaya don ringkat lang hakan ni rapor lam bat baro ki para bengen nado ki long kemie ki long pa ki khon samla ki khna retru wat kibaya don ringkat lang hakan ni rapor nga ai khu blei ya phi baro haka kerteng ka jong Jesus Christ ubau try bat unong penem jongi ngasngo ban ai khu blei ru na ka benta kinong sharain ki khot ka balang ngado ki long kemie ngangit scam baki yai kan ma ha ki jing duai na benta jonga ya ka bangan shim ya kan ni ka benta kumta ka team women's week but women's Sunday menta ka senam ar hajar ar hulai kalong to bat scam ya kata ka bapadon bala pensyong nong rem ha ka kitab jing penpau lai khatway nga penpau ka jing sngongu shibun ya ka jesang kan thei ka bala ai lat lem yanga ban kran ha ka nia ka por ha ka nia ka miat sngi utrai ka balong ka jasang ka bakhat du jong ka nia ka tayo jongi ki ken thei kum ka briu nga sngo bangam shampang jeliu ya ka tien ka jong ublei henrei ha ka nia ka por ka benta kala wan hap hanga kumta nga shim ya ka da ka jingkemen ngalapen kre ya kan ya ka jingkren kat bakot ai ka bors ngo thu barit jonga da ka ba ngalapan bor na ublei kumta ngan ya sam ya kan ni ka kubor ha ka ni ka por kat bakot isen ai ha ka jing pen kre ka barit ka jonga nga kermen scam ba ublei un yarab yanga tungin ya duai ko blei ko pa jongi bahabneng ngawan bandam ren hakmat jong meling bagan ka por ko pa ban aingo yami ko pa namar deling bada ka jing yalam ka jong mi bada ka jing dan rengkat ka jong mi bangala ban long kum ni kum bangalong jisu ba ien tu ya haswa ka shintor ka shakri ka barit bat ka batlat ka jong mi baki ki ban mino nakirmyang shintor jong ka shakri ka jong mi kendalong da ka bor ka jong mi keren trying in shashkor melong ublehi amen kumbang ala ong shakman
ka team Women's Week but Women's Sunday mentaka senem kalong na ka kitab jing pen pau lai khat wei ki kentien ki ba ong kum ni hakmi nga wan kloi to bats kem ya kata ka ba padon ba unu on om shimno ya ka pansngiat jong pa ka jesang kentai assembly kala phya ya ka ne ka team ha ki artli ki sub team kata sub team A but sub team B kum bangi layo asngo menem sngi nai nong kren ibala kren saphang ka sub team A ngalayo jing tim nai sketri bala shanya hanga ban kren ya ka sub team B ka baong ka pansngiat jong ka jing job un ai haswa bangin ya poi syakani ka benta tu ngin ya pai kendian saphang ka kitab jing penpau ka kitab jing penpau ka long ka kitab ka bakhat do ha ka bible bat layathu ba mensiam ublei ulapen ya benta ya kani ka kitab ha ki lai teli ki benta ka baning kong ki ki balayo i ka baar ki ki balong menta bat ka balai ki ki ban salong hadien jing ban pau iwe khat khandai la tho ya ka ne ka kitab da u apostol Yohanes sha ki balang ha isha ha po ka jing sen shar ka himarum bar hamar ka por bala penring kang par ya u sha ka dolen nong Patmos la tho ya ka ne ka kitab bat la tho ya ka ne ka kitab hadien ka jing pen shitom ben uta upat sha neru ya ki kristan ha ka snem riu pra hadien ukris la anta da ki babun bakala bandai ha ka snem nyau hadien ukris bala tho ya ka ni ka kitab habangi pule ha ka lenong ka baar ka bat ka balai ngisyam ya ka dor bala penpau bala tho saphang ka balang phila saphang ki nyau teli ki balang ha ka lenong ka balai ka balong ka nongrem jong ka tim menta ka senam ka dei bala tho saphang ka balang Philadelphia ngilayo asngo ya ki khon samla ki bala wai sherhem saphang ka ne ka balang Philadelphia balhakan ni ka poru ngin ya kren khendiat saphang ka ne ka balang Philadelphia ka ne ka balang Philadelphia ka bajngai kumba arfo mail shathe mingi na ka nongba Sardes kaktien Philadelphia ong kinong batay kamun ka jing ya iet shipara kadai ka nongba jong ka rili dia ka badon ha Asia Minor ublay ulakran lingba Yohanes da ka ba ong ha ka dkhot ka bapra nga itu ya ka jingle jong pa ba padon khendiat khensot ka bor bat phala riskem ya ka tien jonga bat phamshem lalen ya ka kerteng jonga
Syuk hakadukhat kabashipo na ba pala ris kem ya kakdien gajing yaisa jonga tengaru ngan ri kendong ya pa na kata kapor gajing tenju kaban saja long ha kapertei berok kawe ban tenju ken ya kita kibasyong ha kakendo nang tapat sa ki kentien jong kan nong rem jong kan nia ka tim ki ba ong hakmi ngawan koloi tu bat scam ya kata ka ba padon ba unu un om shimno ya ka pan sngiat jong pa kat khot ka ba khat we jong ka lenong ka balai haki lang ki ba khat du ka ong unu un om shimno ya ka pan sngiat jong pa bat na kan ni ka lang la shim ya ka sop timbi ka bangi dei ban yakren ha kan ni ka por ka pan ka ba ong ka pan sngiat jong ka jing jom un ai ngakwa ban phia ya kan ni ka sop tim ha kilai benta ka baning kong ka pan sngiat ka ba ar ka jing jom bat ka balai un ai nge pet khandiat chapang ka pan sngiat ka dei ka jingdang ba judang ha ka kli ka dei ka dak jong ka buram bala penpong kum ka kenja tapya ha kis im ni ki lendo kham bun sin ya ka pan sngiat la thau da kaksiar Exodus arpupra lai penriu bat lai pupra don arjat ki pan sngiat ka we ka pan sngiat ba judang ne penpong ha ki breu ki ba job ha ki jing ya le kai sport ne ha ki jing ya le jong ka jing im ka shiti ka ba ar Timothy saulanong ka dukhot ka ba pra u apostol Paul nadu menta yang labu ya kata ka pansngiat jong ka hong ka ba try unong bishar ba hong un ai hanga ha kata ka sngi kane ka thau ya ka pansngiat ka ba blei un sa ai ha upol ha kata ka sngi bishar na ka benta ka jingjob ka jong u ha ki jing ya le jong ka jing im kum joru jing pen pau ar shipo to long ki bayai ne ha do ka jing yap bangan ai hapa ya kata ka pansngiat jong ka jing im kane pat ka kren shapang ka balang ka thau yang ngi ki kristan ne ki bangen ban yai ne ha ka jing shakri ba kanja mensim bau trai ulakular ban ai ha kita ya kata kapan sngiat jong ka jing jom ka wei pat kapan sngiat bala penpong da ki kenjas im ar chronicle ar hulai khatwei ka baong onda kumta kilapen mi yau khun sim bat kilapen phong pan sngiat haka khlie jong u bat kila ai yakata ka jing phla bat kila thung sim ya u bat u jehoyada ba ki khun jong u kila ong u blei un pen im ya us im kane ka long ka rukom kumno ba u jehoyada u balong lendo u thung sim ha Israel
kum juru haka kitab jong ke esta arlen nong berkhot ke bakhat nyu kat ba ula penpong pan siat sim halor ka khlie jong ka bat ula penlong sim yaka haka jaka ka pasti kania ka penkan mau yang ni kumno bau ahasarayas usim kahima Persia ula penpong pansiat ya ke esta bat ula tungs yaka ka kitab jing penpau khat kendai khat ar ko ong bat hak le jong u don ki pansiat shibun ka bayathu syapang ka pansiat jong uta ukenjas kabenta ka baar ka jingjam ru ka don arukam ka jingjam ka thau ya ka jing ya le risa jong ki bajam ya ki nong shun kham tam ha ka jing ya le thma hakipor ke jing sensyar ke himarum laju pendan buram ya urang ba nong yalam thma haba wan pai hadien ba ulajom ya kathma wan pai ringkat wan pai shalash nong ringkat bat kisipai kibakrau kibatri jong kata kahima kaba ulajom bat ulawan yalam ru yakim rau jong na kata kari kaba syajam kikun Israel kila lenter ha kacing yaletma don kitma ki bau blei upenjab yaki bat don ru kitma ki ba ki khun Israel ki syajab ka ba arpat ka thau ya ka jingjab uji sukres ula shim ya ka jing long briu bat ula dei ban ya le lenter bat usoitan ka jing le ka bajur bat ka khaddu ka jong Jisu ka dei ha ka per Getsemani ha ka ba utrai ulaya le borba kat hadu bakas ep kalajau kum kasnam ka balang ha ka khendau kania ka jia le u Jisu ka kut ha ka ding phna halum kalbari utrai Jisu ula job da ka jingjam ka bashisha ka balapau ha ka ding phna utrai Jisu ula sha leran halor ka ding phna hanrai ula job ka jingjab ka bakrau da ka jingmi pat jong u ka jingjab ka bada ka lenti ka ding phna ka dei ka jingjab ka badon buram ka long ka jingjab ya ka bor ka pam ban usoitan ha ka jing ki kristan ni ki bangen ka jing ka dap lenter da ki jing yale ka jing yale persya ya ka bor usoitan bat ka pom utrai Jisu uang hakata ka perthei ngala penyo ya ka jenjar henrei to long shlor pi ngala jom ya kata ka perthei yones khan riu lai phulai ki para banget ba ie ngi hakania ka perthei ka badap tang da ki jing ya le
bat ha kabangi deiru ya kabangin ya le habanda mikas namar kabor usaitan ka khlantan bun sien ru ngi kelan ban ngi sajam daladi hi halakabor nginom la ban jam ya kabut tham jong usaitan tu ngin phai sa ublei ban ngin khot karpat ya u jisu ba unong ya lam thama jongi badda kabor jong u ken ngin jam ka jing job hang ni ka tho ya ka jing job ya ka perthei bat ya ki bor ka pom da ka kerteng uji sukres ong ka jing ka number jing ruai arspa laipo la ka thma ka nangjur lei wat kan ran shania tang hu jisu dei ma u bashan kumjoru ka number jing ruai arspa arpu khandai na jing job sha jing job lupa ya pam unlam ki nong shun jong u baro sha jing jot kin yangam kalong ka basngo thiang ban perkhan ya ki kantien na ka kitab jing pen pau lai khat ar ka babut ya ka khat ka ba khat we ka long ka nong rem jong ka thim u blei u ong u ta u ba jom ngan pelong u rijet ha ka yeng u blei jong nga a bandangi la ban jom kat nu kan long ka jing kemen ban yo long u rish u rijet ne u rishon ha ka yeng ka jong u blei ka benta ka balai bat ka bakhadu un ai ki ne ki kentien un ai ki mi na ka te ka thim ka ba ong ka pansnyan jong ka jing job un ai ka jing kali ka long manu ban ai ayu ai ya ka ai ya ka pansnyan jong ka jing job u ken uta uban ai ya ka pansnyan jong ka jing job jing pen pau iwe ka ong ka jing pen pau jisu kris ya ka bau blei ula ai ha u ban pen i ha ki shakri jong u kane ka mon dei u blei ken u ban ai ya kata ka pansngiat ka jing jom ha kita ki ba jom ha ka jing ya le jong ka jing im u apostol paul u ong ha ka shiti ka baning kong cha ki nong koren khandai lan nong ar husau do ar pinyo baka jing im ka dei ka jing ya mare thong bahab banda ya mare ting kabada hab banda penshitam ya ladie banyo ya kata ka pansngiat ka bampun sho u ong hakashiti ka ba ar timothy arlanong kat khot ka basan balada unu u ya le ru ha ki jing ya le thong on om pen phong pan sngiat ya u lem da u ya le kat badai karukom kane kamun ka jing ya le jong ka jing im ngi dei ban buat thing ya ki hukum bat ki jing hi kai ka tien ublei kumno bangin em ka jing em ka ba pen sngo bha
ya ublei bangin long ki nong jom ba on yo pen phong pan sngiat yangi ha kata kabakun kajing im namar kata ko ki para banget ba ien kajing khot kalong kajing khot ka baning kong to nyen ris kem ya kajing ngen hapdeng kini kisngi ki basniu baka jinge jongi kan om senjorno bon ki jing bat ki jing tenju ki wan bat ki pentlot borno ya ka jinge ka jongi henry tongin riskham ya ka jinge bakan om ki laki eryong erngin ki be ha kan ye ka jing im ka jing khot ka baar tongin bat scam ya kata ka bangi ladon ya kata ka bangi layo jing hikai hala kasngi ha ka jing im ka jing khot ka balai tongin riskham ya ka tien ublei hala ka donun ba on om don uban shimno yaka na ka jing im ka jing khot ka basau tungin riskem yaka tien ublei ha ka donun ba on om don uba shimno na ka jing im ka jing khot ka basau tungin long ki basiu spa ya kapor om ki ba pen bernyakai ya la dia bat kani kapertei ka jing khot ka basan ujisu uong hakmi ngawan kloi to bat scam ya kata ka bapadon ba unu un om shimno ya ka pansngian ka jongpa ong unong ruai shem sim kat ba jing em dang sa ngan shakri la utrai kimen sim na jing jot ban pen pai bat ka buram na u hakasngi ka bakrau daki ktien jam nutam un pen pau ngandon pansngiat ne em ngandon pansngiat ne em balap benda dak lur bapernai onda jinglet lawai haying shong ne ngan poi don ne em ka pansngiat bapernai nganget babaro ngiakwa yakan ni ka pansngiat jong ka jingjom bangin hab bandaya le shisha ban record yala ka jing im ban om pen thobria yaka ha ka bashisha ka long batang da ka jing isen bat ka jing ai ublei ban map yaki pop ki jongi bat da ka jing sat kasnam ujisu bangin yo map bat ngin yo ken ya kata kapan sngiat ka jing jom tu ublei un isen ban kerku yangi ling ba kan dia ka kubor ka balakran hapdeng bun ki jing telon bat ki jing duna ublei na ka benta ka buram jong u amen ngapan pau ka jing sngongu ya i Mrs. Elisha nong klau namar ka kubor ka bakrau wat ka badon rangkat bat umun sim bakhoj to ublai unang don rangkat bat phi khnang ba phinang la ban shakri ya la kaching ya sang kan thai hapo ka balang
bat kum chu shabar jong kaching ya seng kan thei to ublai un kur khu ya phi ha kisngi ki ban sawan baro mentangin yo ya kaching ruai kerpang na ki khun kan thei jong ka balang kum kaching kan mau burom ya kaching dap chispa nyu phusan snem jong kaching long kristan kan nabon sawian kin ruai ya ka thim song ka thim ka ba ong ka ki kan thei bat ka men sem chakri Yeah.
pau ka jing sengu ya ki khun kan thei jong ka balang Presbyterian Mauro ki balarwai ya ka thim song ka jing ruai ka kentu yangi ka ong khun kan thei ka balang ha jing long sitali ban nang kan teu ya men sem jing syakri long ka bakit jing mut hadu kata-kata to blai nang kor khu bat ai bor ya phi bat un kor khu ya phi baro ba phinang la ban syakri kham bha ya ka kam ukan rat ha ka ba aya ki sur jing ruai ba sang thiang jong phi to un blai un kor khu ya phi baro ngi pen pau ka jing sangu ya ki nong sim banta baro ha ka ne ka por na du ki jing ruai pen hemen sim na ka jing sang samla balang Presbyterian Mauro inong yalam jing ruai inong tem sekretari jong ka jing sang kan thei bela aya ka jing pen bena inong lum jing ai ngu ki kwaya ka jing sang samla balang Presbyterian Mauro bat itmen basan advisor jongi EPS karna yor iban sa aya ka jing kor khu penwai to ublai un a ka jing ai a jong Jesus Christ utrai kan long lem bat phi baro nong kong nga ai khublai ya ka balang ka bala ai ching bit bat sha yangi ka jing sang kan thei bangin yo ban rakhe ya ka women's week but women Sunday ar hajar ar pulai baro sitayau hadu kande kasngi utrai ni ai khublai ru ya i pastor jongi i Reverend London Sim i balong shisha inong ai men sim yangi ka jing sang kan thei ni sngu ya i bala penyo hangi ya inong keren bat ilaya rap ru yangi ha ka khat ar tarik ujulai ar hajar ar pulai ha ka jing sang ya lap hayeng mane ka balalong ka bajab bat ila penyo ru hangi ya ki missionary teacher bar arngut bakin long kin nong trai ha ka lang kha mission jong ka jing sang kan thei ban long kin nong prat banti ya ka tei ka school ka badon ha itang share ilong ru ibalak loy ban yarap yangi ha kanu ka por ni ai khublai ya kitemen basan PS khana yor balong i advisor jong ka jing sang kan thei iba judon rangkat bat ban ai jing mut ai men sem yangi kumno ban penyaj bat pentelun ya ka kam ukan rat ila trai rat ba ha ka ban penyo yangi ya ka jing sang kan thei ya ka lang khat trai mission field ka badon ha it thang share khat arsnong sora bat ha ka baba ila pen biang ya ki program jong ka jing rakhe ya ka women's week women Sunday ar hajar ar pulai ngai khublai ya itmen basan EW kharsa no ibala thau bat pen bit pen biang ya ka jing ruai ki kwayar ki jing ruai ki basngau thiang bat ki badon haka ya ka jing kular baskem utrai ilong ru kum ka syarak balathang balabu ya ka halor udeng penyang syarak baka jing syai jongka bat baki wei kin yo i ya ka jing syai jongka bat kin sau thu ya ka dor jong ka jing ruai hin rai ya kata ka bap hidon tu bat skem tat onda ngawan ong utrai nga ai khublai ya itmen basan WM Ramsdam ibala ya rap yangi na kapor sya kapor bat im syam latengka ya kapor ba koridor jong i ban hikai ya ki kwayar jong ki jing sang kan thai hapadeng ka jing duna ka babun ila ris kem ya kata ka ktin ka jing ya isya kabala don ru kecing kular bahkan ba unri kendong ha kata kapor kecing tenju ke ban sajia ya kita ki baris kem ya kemensim kecing yaisha ngi ai khublai ru ya ki nong keren baro itmen basan biji momin ibala ay ya kecing keren ple ya katim bat katayau ki khun kan thei itmen basan PS karna yor ibala aya ka cingkren ha ka new life addiction center ha ka khatwai tarik Julai ar hajar ar phulai wat ha ka por ka balangkot Miss Evelyn Sotun ibala wan ban aya ka cingkren ha ka cingya sang ya lap
Itmen basan Dr. Olamare ibala ai ya ka cingkren ha ka cinglaj bisit ya ka Reverend Amir Kha School. Itmen basan AS Lengdo ibasam ya ka kotba bat ka kot cingruai. Mrs. A. Swami Daka Lastang ibala ai ya ka cingkren ha ka cingya seng pajba ha ka por sipau siteng men step. But Dr. Mrs. Bandarilin Bairu ibala ya ka cingkren ha ka cingya seng pajba ha ka por sibace siteng no paisngi. But Mrs. Elisha Nong Klau ibala ya ka cingkren ha ka ne ka cingya seng ka bamenta ka janmit. Ngi pen pau ya ka cing sengu ya iwei pe iwei ki bal kloi ban wan ban sam ha pedeng chongi ya kubor ka ktin ublai ngi aingu ya ublai ubala penyo ya ngi ya ki nongkren ki bak khlan bor ki bayo ya ka bor umun sem bakuj ngi ngaj skem ba ublai un aya pi baro ya ka met ka bakoj ki bakhia bat un penyo ba unyo ban pendan kam ya pi ha kanu kapor ka mauhi usu kat ba mauhi usngau bit ban pendan kam ya pi na ka bunta ka burom jong u ni ai khublai ya kitmen basan bat kit khot komiti balang baro klem da chair kerteng ki bala ya don rangkat lem bat ngi ha ki program jinga seng baro stayau hadu kan ne ka janmet jong kan ne ka sngi kacing don rangkat jong pi baro ka ai men sem ya ngi ha kacing syakri ngi ai khublai ru ya ka kwayar jing seng khana ka balang Presbyterian Mauro ka kwayar jing seng samla jong ka balang bat ka kwayar jong kacing seng kan thai balang Presbyterian Mauro ki bom syam la tengka ya ka por ki bala sai ka buj ka bor ban pen kre ya ka cingruai kerpang bat ban ai ru ya ka cingruai pen remen sim ha ka cingya seng baper ni ai khublai ru ya ki nong hikai cingruai jong ki khna ki bala hikai ya ki cingruai bat ka akor ka burom ba ki nang ban kren ya ki balarang ba to ublai unkur khu ya phi ba phinang la ban syakri khamba ya ka kam ukonrat ni ai khublai ru ya ki nong kit kam ka temperance committee jong ka cingya seng kan thai ka bala lej ban bisit ya ka new light addiction center ha jaran ha ka khatwai tarik Julai ar hajar ar phulai kaya lap komiti ka bala aya ka cingya lap hayeng mani ha ka khat ar tarik Julai ar hajar ar phulai ka khau kham komiti ka bala ai cingya rap ya ki para bangej ha ka khat sau tarik Julai ar hajar ar phulai ka hospital committee ka balaj bisit ya ka Reverend Amir Kha School ka Bible Society committee ka bala penlong ya ka ket to kedar na ka benta kit khot jong ka cing sang kan thai balang Mauro ka bala ai ka cing hikai na ka testament bathrim bat na ka testament bathmai ha ki rukom penyaj baper kalau long ru ka bajab bat ka basngau tanat shibun bangilayo yakum kane kasngi bagi khun kan thai chong ka balang kin pen don burom ya kane kasngi ngi ai khublai ya i Mastar pi kharjarin bat ki khun samla ki balaya rap lem ya i ban penbit penbiang ya ka microphone bat ki sound system nadu kasngi basdang ya ka women's week bat women's Sunday hadu kane kacing ya seng ka bakhadu khadu ladang akum kelet bat yaj la yanu ngapan map na phi bat to shim ya kane ru bakan long kacing ai khublai ya phi kacing ya sang kan thai sa shisen ka ai khublai ya phi baro iwei pa iwei ke balasan ran bat pensngan yangi nadu kabasdang hadu kane ke janmen ngimla ban nyau bat ban cer ya ki jingno san yang ha ki benta baper ba iwei pa iwei na phi la ai ka jing don rangkat bat ka jing sim benta sirhem jong phi baro kala pensyaj bor bat pen khlan ya ka men sim jongi ka thim
kakentu yangi bangin bat scam ya kata ka bangi don bangin bat scam ya ka jinget hapdeng ki jingkela bat kum ki banget ngin nom sngau artatin bangin yo kapan sngiat ka jingjob baun ai hangi tu ai bakane ka thim jong ka KCP assembly kalapan kan mau yangi kan yai kren hangi ki khun Kristan baro bad ai bakan long mau jam ban kentiu bad ban pen klanya ka jing im bakan jam mensim jongi bangin la ban sei uso batrai mensim mentang ila poi sya ka benta ban penhap no ya ka perda ka jing rakhi ya ka women's week bad women's sunday ar hajar ar pulai bad ngin saya sempat ha usnem ar hajar ar pusau ublai ulakur khu ya ka jing ya sang kan thai ka jongi ba khat nyau tali ki snem ngila ya ngila yo kumba khal lai ngut ki nong kren na la ka chong ka balang bat mene ka sngi don san ngut ki balalej na ka chingya seng chongi sha ki wei pat ki balang ublai la kar khu yangi bat la don rangkat da ki jing yaj lenti ki jongi ki bangim la ban nyeu ban ngim la ban khen ya ka jing ai ka jong u ha ka bawai no ko para banget nga ai khu blai ya phi to phin long ki balapan janai no to phin long ya ki balapan tengen to phin ya mut ya kacu to phin ya syong suk no to ubalai ka jing i bat ka jing suk un long rangkat bat phi na ka benta ka buram ublai amen ngapan map na phi iwei pe iwei lada don ka jing bakla jong ki khun kan thai baro chitayau ngi karpat ya phi ba phin song ba ban map yangi la ha kanu ka benta la ka tin ka thli ke jing le ke jing kran jongi namar ki kan thai ki long ki ba kham tam uthlit namar kata ngapan map na phi iwei pe iwei lada don lada phi shem bangi la bakla bat ngi la yai la ya ki ki bom ya dei bat kamon jong phi ngi la poi sha ka benta ka bakut jong ka ching shakri ke jong ngi yau blai hin pon wai no ya ka ching shakri ke jongi da ka bangin ya ruai lang ka ching ruai ka basau spa sau prapusau but on the dep kan ni ka ching ruai nga kerpat ya i temen basan advisor jong ka ching seng kan thei i temen basan PS karna yor ba in duai ya ki ki bangila pendep but ben ai ya ka ching kerku penwai hakari itenat pausan syar utrai ngin lej poi on da ching trai lawai da ching ai pla bat nong pen im ngan long ngadon pain sngat ni em bangan phong ngin yarwai baro kit khot ka jing rwai ka basau spa pra pusau
xem bạn ai đi ghi bài la ba cô đồ chính số ca ta ca ri can nang bang nang cha nai bát ca pan snyat burom ba pernai ngan don pan snyat ne em ngan don pan snyat ne em ana pen da dak lor ba pernai ana ji dai lao wa hai yin song ne ngan poi don ne em ba pan snyat ba pernai. Tonya duai. Ko kpa jongi ubah beneng. Kaburom kejingu ba kejingero baro ngai sheme kerabihin. Namar kejingker ku ki bakrau ki bakan saye. Ya ka mame melathe. Halaga jong gaji sengan thai ke jometrai lamba kane katayo baro koi. Kerar biye ngimat i ke jendor rengkat ke jome ngimat i ke jelam ke jome ngimat i ke jingker khu ke jome trai lengba kene ke tayo nado ke wasdang ke jong ka trai biye ai ngo kham tam trai be melelam mi ke jong ji sengen thai be ke liyo ban pendap i ke program ke baper ko trai biye kerar biye ngeduai memis ne ban kerku begini ki program i ke bagaji sengen thai ke la pendam trai biye Pameman kerku yaki bangin iya atrai yaki jing seiso ke jongka blebing duai bamenalo rengkat bagi sengan thai jong balang nado chairperson secretary kidkhot jong ji sengan thai kinong kit kam ke jongka ki committee ki baper ke bakadon ko trai bi isnei ban kershan bori ke trai bikin alaban pentulun ye ke jing sekri ke kam ke jome apo la ke jong kan hon pa kham tam trai apo la ke jong ke balang ba kan long ke burom ye me lebi ye duai ba menang kershan bor trai bi pedeng jong ke jing pun kam jong ki kum ke long kami nei ya trai ke jing shirham ke jong ki ye ke jing IT lot ke jong ki atrai bi ye ke ban sekri ye me atrai bi ye ke pen pau ye ke burom ke jong me lang ba kan ke tiyo ba lang ba kan ke sengi baro kowe kerabi ye jisnei mana betin menelam ye ki kotrai bagina laban ya ai ke jing sekri ke bahatam ye me na kowe ke por shui pan kerkuru ye kene ke por bari ke jing sekri ke bangiyo kene ke janmet kerpang na ke ke sekri ke jometrai ke balai ke khubor kene ke janmet kotrai isnei menalo rengkat bari trabi ye menang kerkui binalaban ai ke jing sekri ke bahatam ye me hakipor baro terabi na isne bena lorengkan bala ka jong je sengen thai lorengkan bengi kum ka balang lu trai bina laban yai na ka bor se ka bor na ka borom se ka borom sengawa blai ka bengu jongi ma pi ki pop kering kang ke mesyam mari kini baro ngi pan ngi ngi dam akar teng ka jong trai bo nong penem be jong Yesus Kristus naru mentaro bara ka bawai no jong ne ke jing mane ke jing sekri ke jong ye me au blai isnei ban pelajing ina ke ka po de ke jing kerku ke bakan saya ke jome da ka bai ru ke jing ai ai ke badap yang badap kerhai ke jong trai bono penem be jong Jesus Christ ke jing ba ba phala ke ban mayan ke manala ke jong blai ku pak ban bom cukot lem ke jis lok ke ba pentingan ke ba pensaj bor ke ba pen klan bor ke jong men sim ba ko kini ke jing kerku jong ki lai wei blai ba em ba shisha kin shon kat ba ke jing sing thai jong ka balang banyalaman betin ni kina ko ke por cuipan orang kar bagi program ki baper ke bagi don ban pendam na menta ke buram ke jome orang kar bangi kum ke balang ru trabi pinang la trai ban yai sekri ban yai pendon buram ye me na ko ke por cuipan orang kar bangi baro ki be yang ha ke por ban sekri ban pendon buram ye me lambe kita baro ki ba mani ye me bagi ba sekri ye me ke riba kelang satla ke pertai na do menta ki bom ju kodro amen.